Yang subhai pi perlok section 4 syagane kerensan dan priang kubor jongi nyaingu iublay na kabenta kane kapor ka bawlo ahingi bangila banyasam ia kijing ajingmut kibadai bat kijing ko jing khiaru bat hachua ba ngaya chakmat ngasukwa ban pengkan mau biang ba kini kijing hikai jonga ba kijing ajingmut kim simno ia jaka jongi doktor lani ke dawai lani ke hospital andai kadai tang kijing ajingmut na kabenta ban yada lani ban sumar ya kamet kapat kijing ko jing khia Pachua bin petang ni kijing kran in phashwa sha ublay ha kijing dawai tong dawai sai sin pan ngai ngo eme atra ublay na kabenta kijing la spun kijong me ngi ma ai kijing ko jing khia ma ai kijing em mai kerpa eme hikai ngi malagasmi pen sang thu kumno pan sumar ya kane kamet kamala ai bakan la ban long ka bakai bakhia bat ka bane ha ka jinglong ka ba bha paila ban tre bangta ban perkhat perdan khang ban penon bro me ublay ker khu yangi kane klemat ini butimi pan teng Jesu amen kawai ni kijing ka ba kibabon nangi ngi syam kalong ka ba ki khot ya ka acid reflux lani kijing jer sat jing jer jauh kane kijing jer sat ba jing jer jauh ka pang ha ka kta ang ni srip not ka baki ong ktim pareng ka hat bon kane kajian ka daw ba acid ka ba don ha ka po jungi ha ka nirba jungi teng ka kiu sijrong ka poi hau ne upai ubaya uba penyadai lane uba peteng na du tangkro sya kanirba kabagi khot aktim pareng esophagus teuni teng ka baki ku ka asid kathang bat ka kalong kapang kabagi khot heartburn kabungi asam tan makane kala ban jia borobor ane kala ban jia ru teng hendai ni haban kan maru ba kamet chungi kadon ni kabagi khot ka biological clock bat ngidai ban kan mau ba hakamet chungi dan sibun ki kenja jingmi ki berap ban pen teliat khpo makini ka asid ka ba kamet ka penmi haba kamdon jingbam ban thang lane ban teliat kala ban kta pun ban ha karukom ka ba sniu ha jaka bakan tre kam ka ba makini ki jia na kadau ba ngim don ya kapor ko biang ban bam kadeka asid kala ru ban ha ba kiu jer kamtu teng ka basat ba bajau kapoy haru sentur mana kapoy sentur pan kala ban stang no ya ketu ki sertap jong kabniat ka bagi khot ke animal kabala ban yadai kabniat kaba le ba itnat hajrong kan stang ke animal bat suki kala ban penpoi ru sya kajing penpai sliwe ki bniat bar kumta kaman ra jing ha ka liang jogi bniat ru te kumta khnang ba inlight na gini jing bat ndala jur than gani ka asid akamet jongi ru kala bang kta kapang kamet kapat kta khle ba kumta ter bat ndakla jia borobor kala ban thawru ya ka baki ai kerteng ka ulcer gade ka jing stang no ka ha sneer jongi ka nirba jongi ha esophagus bar kumta ter kadon ka membrane nane ka jing sertap stang ba ka bagi khot ka mucous membrane nane ka tu ka balong kum ka imut la langla ban ong ka ba ble mo ka tu ke da na ka jing ya ka jing thang jong ka asid ya ki do jam ha kamet jongi hanrai la da ka asid ka kiu borobor kala ban deplete no ban stang no ya ka tu ka mucous membrane ba kala ban thang ru ya ki do jam bar kila ban mong kabaki khot ki ulcer te kane kan ra ka jing ka bakrau bat namar ba kamet chungi gadon ya ka biological clock ane kamet ka kanja baje ka ba katrekam mo ada lade ka porbam ngimbam te kumta kamet kala penmi ya ka tu ka asid ban thang ya tu jingbam rem don jingbam bat kumta ngihaban kan mau banyadana kane ka jingpang acid reflux ane ka jing kiu jong ka asid ha ka haune esophagus ba tangkro ba sentor
babu baula ban pen kla osa ngide ban kan mau ya kat tu kat ni ki jing bata lane ki jing batai ki beron kam khana bin lai na kan ki jing pang acid don ki ba ong gastric mo don ki ba tho I comment sa katuka bang aji kai pang jing ban thau jar ban snai ke dawa jerho ang ba upiat bat ka ngam kila don ru ke ba ong yang bangan kren sipang gani ka gastric dan ni kan ka acidic problem kan ke jing hagaleng jong ka jing pang acid mo kawai ke bangi dan ka ban la penyada ya laden kan ke jing pang den kong ngi haban kan mau bangi de ban long kibrik bu jai ka jing dombi lu ka la ban ra sibun gi jing sniu ka met kan shania jongi ho blai ke di badan kam kajing pulih tinjung blai kajing duai bagajing penlong jai lah kajong amat kapat kajing mut yang pulhan ketika ko sana du kata-kata but kajing control jongi kajabing komperkat perdan hakar kombam jongi di balong ki badkar ba nyemde ban bam kajing bam ki basat palat tane ki bala don sibun ki muslim musla kataru don ki met bamla ban priang ko mi kitaru ni hap ban sung thu ela kajong kamat ini ban puleru amet kamju onda ke jing pang kumtu hamda ai suai ki dak kishin lane kita ki signals mi ong tim pareng mo kana ai ki signals ane ki kinja jing pen sung thu engi bangin sayo kita ke jing pang te kumta kaban kong kalai pan pen biang ka porbam ke pordi jongi but hakini shai kamet jungi that's how la design ha kata kom bangim don kaman bambun sin ha kisni kabang don kam ban bam kali tang lai sin ha kisni kala biang san chu ajing mut no in chu bam no ka por step komba hapdeng nyau bat prabaji shuai kata phila ban di ani shuai ka bat prepare punya jengai ka jing di jong phi hadu arpau hadu stengenta na ka por bam bat kan khambahi bangin kiar ban di ha ka por bam namar ka pentelot no ikatuka ki kiba terlihat ka jingba mo tinggi ban di shua mesti dan kiba mak ban di ru ka tamper te persang hi sung thu hi la jong kamen te tang video penjengai ke jing di hapdeng arpau adu lai pau minit kata kali kongsan adu kata komo au mentan ajing mut pin bam ja hapo nyau la ne prabaje nasai kata ka pola de jing shet jing tio baro nang ta penjengai komosan genta na kata kapor pi bam stem kamet kala dap terlihat ke jing bam kala dap penon kam ki kala pha sigi bentar ba pe jing kamet haring kata pila ban bam jas ngi biang ha kapor khat ar hadu si je ba kapor bam jamit pada kali ban long ha kapor han riu hadu nyaw je jan mit kan kham ba chu ba fit penjengai ia kapor bam na kapor thea kham kamet kan jelala ban terlihat ke jing bam pi bam pin thea ka besuk basan pinam don chu no jing wit hajare bag jing di ite ban di hi sibon tang ba pimdan kamana di bon di tartan kam jam ha ne gari jungi hane gari khasi jantia jungi kam dei kepada shit aru kata-kata ban di haru san ritar menurut kam kata-kata ka ba singanya ba pin di pin tip kan no gamet jong pi kan kam kalong ba pin pai ya ka rong jong ka punji jong pi haba lada ka punji ka ba pilet sisin singi kala khoj kala sngur kata kamet jong pi ada berat lu gitu jaklian kamet jong kabar khoj te ka piran kaman di tang kumtai tang ba pli I bakala sngur ka penci jong pi kata kala biang ba pinan kaman di than sibun kata ka te kajing di kari kawai kabar kajing pun biang por ban bam but dei ban bam in between meals wong tin pareng mo dei ban bam eru hapdeng jong kita kilai teli ki por bam hang hari kasi jongi te karukom di sya karukom bam ga long bun sin palan barkane ka pen klumat pen ban ya kpo kajing tha ko yong blai ka ba blai la ai ka ba kerpang aru kata ka bingim la ban chula ka ya ka ngi ban sumar ba ya ka kade ka mesin ka ba kerpang ka ba palat ban ya ki mesin bar khai ki ba saudu brio pertai te kum tang ni ban sumar ba ya ka ban tip ru pagamet jongi kam don kam than bingin bam bun sin suksi ban ong padon na pren jongi ki ba sintul suksi sa ro jisngi na kewe jing bam kumukwai nanta ki chewing kam ba kewe kitu baru khai insya kim dei ban kam na gamet jongi
kajing bam kemudian kami kamet jongi gede jur kaja bani pi bam ata pi ban bam ata ban ngiri ban bam biang por ban kum tatang lai sin jisngi sekawe de kajing ajing mut kalong ba ngiri ban ailat ya kamet ru bakan ya kapok bakan yo lat ban terlihat ada yang nak tap cibun tan tu aplikasi jincar ban terlihat ban penki ban chen tin pareng mo ban chen ni tu jing bam ban penki tu jing bam ban kle ban kita ki ki bami ya kamet kum kinja enzymes mo khat ban terlihat dia jing bam tu kum tang ini ban ajaka ban bam tang kumba ada kapok kangem sikilo siong no bam no tang news paksan program siong no ada kamet kangem sikilo ada kapok kangem sikilo bam no tang 90% kata kamut banong 90% na kapok jong pi waju bam halu na kedang persiang kala kajai ban antat chua ban kedang ti sange no war ai ba khmat jong pi kan syukur ya kapok ki babon nangi kahe ka khmat ya kapok tena kata ngi khat khambun ka bam ti kumta ndala de ka por istingen jubo ya kapok tengeri ban long ki bri ki start ki basien khat chua khan biat antar kumta wa khat sibun sin khan ne yo pimla ban bam ti kum bam kata rukom ba pidi ban tap tang hapo 9% hadu berapa persen ke kapasiti jong kapok ti kumta kan yo lat ban chen ban pengki ban kle ya gitu ki enzyme sebab tu jing bam kan terlihat bah tang kumta hi kabaron kam kadai kata ban biang por mo ha kor kumbam jungi te padang ile ikini na ribut ikini ji kai ke ba suk ban le kami ke ba wanom bam between meals bam biang por di ko gat ban biang na kamta jong pi men step pila ban di hapreng yo kata ke por bam pila ban di tang penjengai arpau hadu la pau minit kita ke ban kam pat bam wanom bam shua ban thia bam shua katu kani kenta shua ban thia lai kenta sawanta shua ban thia pi bam nyau baji nyau pra kanda sipau baji pila ni ke por thia penjengai lai kenta sawanta na ke por bam bar ke por thia kenta kan kamera po kan terlihat bah bat pinyo ka met ka koi bakhia pin song long refresh step na pikhe kan ko ke kot ka ba ngakwa ban ajing mut pi ka ba pila ban thiet nang ni nangi don kajing sneng halor ka rukombam kan ke kot ba ai teng kajing sneng halor ka rukombam idon kumba siajar kopi tam hang ni se hadu arajar ngira bandon te kumta de ki to ki bakwa ban thiet pila ban wat ya kan ke kot kajing sneng halor ka rukombam bon ke ki bang pulin ne kot kimio jing kai te kumta da pi kwa ban thiet ne kot ke sondo tang sispa anya po dengka kalong gum doktor hiing idon sipon ki jai kot hagani ke office jongi te kumta ki bari spang Lansat Hill ki jing thung jing tep ke bala ban long ke dawai kumta ter kion sibun ki kot te kani kawai ke banga pen EAP mendagasni ka ba ai keteng ka jing sneng halor kor kombam pila ban thiet tang sispa nya pudengka kamni ke ba ba pinyo ka hanunu po pi kwa ban thiet ni don kani ka office ka bahar jelly shop harum Rani Motors bat persya ya katai ka Frank Tata Motors jadi shop ha persya yang tu kadang kedukan kamni kedukan Indonesia kadai ke office nang tu ngilaban ai pini kol lebih kuat bentit kadang jengka kadai tangsis pak nya podengka tu ben ku yang iwi piwai kat bangi persyang ban le sebun ya la kajong kamet kadang mila ban long ki bane ha kajing kot jing khia ben ku yang i tu in pandemic li kajing duai biang yang we me trial blame na kan ka por belengkot kami kayangi kumno ban penek pensa ela kajong kajing kot jing khia da ka be sumar hur kombam bat bangen mlong ki brio ke ba klem kajing adkar hne ki bala ban adkar ba ban bam tang kajing bam ke ba ki batei kamet oman bam na lot oman bam ya ta kajing penhun ya ka cintur kajing mat hne ban perkharu na ka ta kajing kot jing khia kerkhui ki no sap bar khoi turangkat berkir komagerpang ban ai ki kajing kot jing khia hagamet kemen sim kam tam nang mentaka tu kitu brang doni ki khoi brang ret kerkhui ki gila ban sumar ban hikai ki khun jong ki hagata rokom bagen long ki khana ki beset ki bakoi naru brang ret bina herasan ini barong ibu timi panak tem Jisu amen.